Ka kubor balapan mi menta kasngi lingba ka NDTV wall kabala tho ya ka heading ka baong Iran attacks US airbase, what we know so far. Bagi kubor kilong kumne ka Iran kala siat ya kinamding sya ka ketem Al Udaid jong ka Amerika ka badon hakatar menta kasngi kum ka jubab halor ka jing thombor jong ka US ya ki jakabu nuclear jong ka Tehran. Kisipai jong ka Tehran kilaya thu ba ka te ka ketem kadai ka balat muda ka jing siat namding ka baklain bor ha ka operation Bashararat Fata hang nei kidon spau tali kimat ba kongsan ha ka ne ka kubor ka baningkong ka Tehran kala ong badah ka ne ka jing hiat ma kala pha ya ka kubor ka ba shai sha ka White House ba ka Iran kanom ino ya ka jinglong trairi ka jing sansyar bar ka jing shngan jong kari la ha kono kom klem da jubab kala ya ka jing sha thombor ka baar ka Supreme National Security Council jong ka Iran kala ong ba ka jingdon jong kinamding bala pendon kam ha ka ne ka operation kalong markat ju ka jingdon jong ki bom ba ka Amerika kala pendon kam ha ka jing hiat ma jong ka ya ki jaka shna nuclear jong ka Iran. Kabalai ka US kala pentikna baga ketem lingsun hakatar kala sya thombor hakinamding baklain bor haka ba weu he sipai ulayathu haka Reuters ba omsham la detect ya ka jingther namding jong ka Iran haka no ka wepat ka ketem sipai jong ka US. Kabasaw Presiden Donald Trump ulaong ba ka Iran kala ay jing penbena ya ka US shwa ban siat ya kinamding haka ketem sipai jong ka hakatar kaba ulaong ba kala pelong ya kimensim ban om duai lese ka Iran menta kala ban ya syakmat syakalenti jong ka jingsuk haka te kathan ula ban ram kabasan ka Qatar kala ong ba kam syam ladon kano ka jing mensaw na ka jing sya thombor haka ketem sipai jong ka US ta ka ba benrap ba ka don ka hok ban jubab hadin ka jing sya thombor jong ka Iran kalong ba kibor ya dasun jong ka kila khanglat ya ki misail ki balapan her sya ka jaka bu lingsun kaban reu katanat kambarui jong ka Qatar kala penrem ya ka ne ka jing sya thombor kum ka jing pengkhen ka pasai ya ka jing sensyar jong ka Qatar ya ki an jong ki bor sun bat ka an jong ka perthai kabanyo kabanyo kairan kala kam ba ka te ga jingle kam syam labu jing ma ai ya kari kabalong kum ka parlok bat ka para jongi ka Qatar ne ya ki breu jong ka kabapra ka Iran kala penmi ya ka jing berngam ban siu keliang ya ka Amerika hadin ba ki lingsun pen bethai bom jong ka US kila pen hap ya ki bunker buster ki bahe hadu live 4,000 pound haki jaka bu nuclear bahapok hendo underground jong ka Iran hakas ngi bakut jong ka tayo daga ba penyeso bat ka thma sun jong ka Israel persya ya ka Tehran kabakhandai kendiat por shwa ba ka Iran kan siat misail hakate ka jaka ka Qatar kala penbena ba kala khangshi por ya ki jaka sun jong ka ban pentikna ya ka jing shngan jong kinong song snong bat kinong wan jong kai ka Iran kala ong ba kala ajing tip ya ki jing hiar thma jong ka kabala pelong ya ka jing khang ya ki linti sun kat kum ki khubor kabashpo ka Al Udaid airbase kadai ka jaka bu sipai bu tiar thma jong ka US ka ba he tam ha ka thain Middle East kabadon she shiliang jong ka Gulf na ka Iran kane kalong ko khubor kat kum na ka NDTV wall